Bah Adelbert Nongrum haba ïakren halor ki mat jingdawa kiba u la buh ha khmat jong ka sorkar, u la ong ba u kloi ban pdiang lada ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance kan weng noh ïa u na ka sorkar. Namar ba u leit ban ai jingkyrshan ïa ka sorkar ka dei halor ki jingmyntoi jong ki paidbah, ym na ka bynta ïa lade. Shuh shuh haba ïakren la un weng noh ne em ïa lade na kane ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, u Bah Adelbert u la pynpaw ba kiba bun ki kylli ïa u halor kane ka bynta, hynrei ki don ki briew kiba tip ïa ka nongrim jong nga, kin ym tieng lada nga mih noh ne shong. Phi, kata ka jingkylli ka dei, ki briew ruh ki don kiba ong mynta, lada ki don ki briew kiba la tip ka nongrim jong nga, kin ym sheptieng, kin ym artatien hi la nga dei ban mih ne nga dei ban shong. Te dei tang ne kawei kaba clear, kaba nga kwah ban ong ba u paidbah ruh u shai, ki paralok jong kiba don hapoh MDA ruh ki shai. Nga leit ban tyrwa, ban kyrshan ïa ka sorkar halor ki mat jingdawa. Te hynrei haba kim leh, ngam ban siap rah hapoh House, haba kim leh hapoh House, ngam ban siap wan hangne. Bad kam mut kata ba kim leh ngan mih noh na ka sorkar. Hynrei nga kham ïoh nong ïa ka sorkar, bad ngam shym la leit ruh mynta ban ïoh nong, paidbah kham pynjop ïa nga ban ïoh nong ïa lade. Hynrei u tyrwa ïa nga, pynjop ïa nga ka long ba ngan ïakhun namar ka jingïoh nong jong ka jaitbynriew bad khamtam ki khun samla. Te ka shong ka sorkar kata da ka kwah ba kan beh, nga long ba kloi, nga hap ban pdiang, ngam lah ban disagree kata. Mo. Te ka shong ka sorkar kata, hynrei nga na liang jong nga te katba nga nang ïoh ka lad ngan ïaid beit shakhmat, ngan leh la ka jong ka kamram, na ka shong opposition ne ka shong hapoh ruling. Phi, kane ka jingpyrshang, ngam tip kata ka jingpyrshang ka dei sha naduh ka mynsiem ne ka dei tang na ka daw ba don kane ka 50th anniversary. Bad lehse ïoh ki pynlong political drama shuwa ka election 2023, ar bnai lai bnai kin sa leh. Mo, paidbah hap ban buh lypa jingkynmaw namar ba ma i nga te nga tharai, namar kumba ong ba kine dei state issue, don hapoh kti jong ka state government. Imat lada kim leh mynta, imat ba kin ong ba ale kumno ngi sorkar ngin sngewkam ha uwei u briew. Hynrei kane ka mat kaba wanrah ka jingdawa kam dei ka jingmyntoi jong nga, kam dei ka jingmyntoi jong constituency, ka dei ka jingmyntoi jong ka jylla hi baroh kawei. Te nga ngeit skhem ba ka sorkar kan sngewthuh. Nga khlem dawa ïa kaei kaba don shabar jong ka kti jong ka sorkar hi. Hynrei nga dawa ïa kane ha ka kti kaba kine ki jingdawa ki don ha ka kti jong ka sorkar hi.